me ka long hooid bad amen ko Trai. Baroh ki lum ki kular ki jong me ko Trai ki long hooid bad amen ko Trai. Oh, ngi peit ki kular ki jong me na ka step. Ngi peit ko Trai sha me U Blei uba bat ïa ka jutang, U Blei uba bat ïa ki kular. Hallelujah. Jesus, Jesus, how I trust him, how I prove him o'er and o'er. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust him more. Hallelujah, ko ki khun ki jong U Blei, ka long kaba thiang haduh katta katta ba ngin nang ba ngin shu shaniah ha u. Amen. U long uba lah ban shaniah. U Blei uba ma nga bad ma phi ngi shakri, U Blei uba ma nga bad phi ngi mane ngi ïaroh, u long U Blei uba ngi lah ban shaniah. Hallelujah. To ngin leit ban ainguh ïa U Trai na ka step. Hallelujah, ngi wan ban ainguh ïa me ko Trai. Namar me long U Blei uba ngi lah ba ngin shaniah ko Trai. Me long U Blei uba ngi lah ban shaniah ko Trai. Men ym ïehnoh ba men ym lyndet noh na ngi ko Trai, kita ki dei ki kular ki jong me ko Trai. You've promised us, oh God, that you will be with us till the end of all, till the end, to the very end of this earth, oh Lord. Ngi ainguh ïa me ko Trai namar ki kular ki jong me ko Trai. Ngi ainguh ïa me ko Trai namar me long U Blei uba ïaineh. Ngi ainguh ïa me ko Trai namar me long U Blei ubym ju kylla ko Trai. Me long u juh mynnin mynta bad sha ki bymjukut ko Trai. Baroh kiei kiei ki lah ban kylla ko Trai. Trai Jisu ba kordor, hynrei me long u bym lah ban kylla ko Trai. Bad kata ka dei ka jinglong ka jong me ko Trai. Kata ka dei ka jinglong ka jong me ko Trai. U bym ju kylla, u bym ju kylla, U Blei uba ïaineh. Oh. Hallelujah. Shalamayande. I bring an offering of worship to my King. No one on earth deserves the praises that I sing. Jisu, to pdiang ïa ka burom ba dei hok jong me. A Trai, nga ai ïa jingmane sha me. Hallelujah. This one cannot compare to the glory. The sun cannot compare to the glory of your love. There is no shadow in your presence. No mortal man would dare to stand before your throne, before the Holy One of Heaven. It's only by your blood, and it's only through your mercy, Lord, I come. I bring an offering of worship to my King. No one on earth deserves the praises that I sing. Jesus, may you receive the honor that you're due. Oh Lord, I bring it all. I bring an offering. I bring the worship to my King. No one on earth deserves the praises that I sing. Jesus, may you receive the honor that you're due. Oh Lord, I bring, nga ai jingkñia, nga ai jingkñia jingmane sha u Syiem jong nga. Ym don uba dei hok ban ïoh ki jingïaroh. Jisu, to pdiang ïa ka burom ba dei hok jong me. A Trai, nga ai ïa jingmane sha me. Oh, nga ai ïa jingmane sha me ko Trai. I bring an offering of worship to you, O Lord, to you, O Lord. I bring an offering to you, Lord. Oh, ngi wan ai sha me ko Trai, ngi wan ai sha me. Ngi ki khun ki jong me ngi wan ai sha me ka jingmane, ka jingmane kaba dei tang ïa me, kaba dei tang ïa me ko Trai. Oh, kaba dei tang ïa me. Oh, ka dei tang sha me Jisu. Ka jingmane. Oh, ka dei tang ïa me ko Trai. Oh, Lord. Worship is all about you, Jesus. It's all about you, Lord. Ka dei tang sha me. Ka dei tang ïa me ko Trai. Oh, ngi wan ai ka burom ko Trai kaba dei hok tang sha me ko Trai. Jesus, may you receive the honor that you're due. Lord. We have come to a very, very solemn moment of our worship. Ngi la wan ha ka por kaba kyntang jong ka jingmane jong ngi. Where we will be hearing the word of the Lord. Ha kaba ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. I believe, as I have prepared my heart and I've asked the Lord to speak to me first and to us all, I believe God will tremendously bless you this morning. Katba nga la shong bad ban pynkhreh ïa kane ka khubor, nga ngeit skhem ba U Blei u kyrkhu ïa nga bad un kyrkhu lang ïa ngi ruh kumjuh. Before we go further, let us look to God in prayer and with a prayerful heart. We will ask God to open our eyes of our understanding to understand His word, open our hearts to the word of the Lord, that I believe so, I believe so, when we take the word of God as it is, God will change our life. Shuwa ba ngin ïaid shuh shaphrang, to ngin peit ïa ka, to ngin ïa leit sha U Blei, duwai ba U Blei ruh un plie khmat kynja mynsiem jong ngi, un plie ki dohnud jong ngi, ba ka ktien jong U Blei kan ïoh ban rung bad ban pynkylla ïa ngi. You pray for me and I'll pray for you. Sngewbha duwai na ka bynta jong nga, ngan duwai na ka bynta jong phi. Rather, please pray for us both here. Duwai na ka bynta jong ngi ruh hangne. Dear Heavenly Father, we come to you. Lord, as we come, O God, to feast from your word. Trai, ngi wan ha khmat jong me katba ngi dang ïa khawai da ka ktien bakhuid jong me. Lord, speak to us. Trai, kren ïa ngi. Lord, we come to you, Lord, we give our hearts to you, Lord. Ko Trai, ngi wan sha me bad ngi ai ki dohnud jong ngi sha me. Lord, we give our ears to you, Lord. Ngi ai ruh ki shkor jong ngi sha me, Trai. Open our eyes of understanding, O God, that we may understand your word. Plie ki khmat jong ka jingsngewthuh jong ngi, Trai, ba ngin ïa ïoh ban sngewthuh shuh shuh ïa ka ktien bakhuid jong me. Lord Jesus, Ko Trai Jisu, speak to us this morning. Kren sha ngi mynta ka step. Speak to us, O Lord. Kren sha ngi, Trai. Change us, O God, by your word. Pynkylla ma me ïa ngi da ka ktien bakhuid jong me. Transform us by your word, O Lord. Pynkylla noh ïa ngi da ka ktien jong me. I ask, Lord, Trai, pan me. Holy Spirit, Ko Mynsiem Bakhuid. We know you are here. Ngi tip ba me don ne. We know you are here. Ngi tip ba me don hangne. And we acknowledge your presence in this place. Bad ngi da sngewkmen ïa ka jingdon ryngkat jong me. Holy Spirit, Ko Mynsiem Bakhuid. Cause us Pynlong ïa ngi. To hear Ngin sngew what you have to say to us. Ïa kaei kaba me don ban ong ïa ngi. Lord Jesus, Trai Jisu, we commit this time ngi aiti noh ïa kane ka por into your hands. Ha ka kti jong me. In Jesus' name we ask. Ha ka kyrteng Jisu ngi pan. Amen. Amen. Amen, amen, amen. Amen. We will look from the passage according, the Gospel according to John chapter 5, verse 1 and 1 to 9. Ngin ïa phai na ka Gospel jong u Ïoannis, 5 lynnong, dkhot ba nyngkong haduh 9. Let me read. After this, there was a feast of the Jews, and Jesus went up to Jerusalem. And there is in Jerusalem by the sheep gate a pool, in Aramaic called Bethesda, which has five roofed colonnades. In these lay a multitude of invalids, blind, lame, and paralyzed, wholly or in part, waiting for the moving of the water. For an angel of the Lord went down at certain seasons into the pool and stirred the water. Whoever stepped in first after the stirring of the water was healed of whatever disease he had. One man was there who had been an invalid for 38 years. When Jesus saw him lying there and knew that he had already been there a long time, he said to him, "Do you want to be healed?" The sick man answered him, "Sir, I have no one to put me into the pool when the water is stirred up, and while I am going, another step down before me." Jesus said to him, "Get up, take up your bed and walk." And at once the man was healed, and he took up his bed and walked. Hadien kine kiei kiei ruh la long ka jingkhawai niam jong ki Jiw. Te u Jisu u la leit kiew sha Jerusalem. Te don ha Jerusalem ka pungsum hajan ka khyrdop langbrot, ïa kaba la khot ha ka ktien Hebru Bethesda, kaba don san tylli ki baranda. Ha kine la ju thiah bun ki bapang, kiba matlah, kiba dkoh, kiba pang ïap shiliang, kiba pang, kiba da ïa ap ïa ka jingkhih kata ka um. Namar u angel haba dei u la ju leit hiar ha kata ka pungsum bad u la ju pynkhih ïa ka um. Ynda kumta, jar uba leit hiar nyngkong hadien ka jingkhih kata ka um, u ïoh khiah noh na kano kano ka jingpang kaba la ju don. Te la don hangta uwei u briew uba la don ka jingpang 38 snem. U Jisu haba u la ïohi ïa une ba u thiah bad u la tip ba u long kumta la slem eh, u la kylli ïa u, "Me kwah ban khiah?" Uta uba pang u la ïathuh ha u, "Ko Kynrad, ngam don briew uban buh ïa nga ha kata ka pungsum haba la pynkhih ïa ki um. Hynrei katba nga dang wan, uwei pat u leit hiar ha shuwa jong nga. U Jisu te u ong, to ïeng, rah ïa la ka jingthiah, to ïaid ruh. Te kumne kumne ruh uta u briew u la thiah bad u la rah ïa la ka jingthiah bad u la ïaid. Te ka la long ka Sabbaton kata ka sngi. Hallelujah, hallelujah. Today I'm not speaking about healing. Mynta ngan ym kren shaphang ka jingkoit jingkhiah. But much more than healing. Hynrei kham shuh shuh ïa ka jingkhiah. On that day that Jesus visited the pool of Bethesda, Ha kata ka sngi haba u Jisu u leit jngoh ïa ka pung Bethesda. As the story goes, there was a man there who had been an invalid for 38 long years. Ba u la don uta uwei u briew uba la pang slem kumba 38 snem. And when Jesus met this man, Haba u Jisu u ïashem bad une u briew. Jesus asked him if he wanted to be healed. Ba u lada u kwah khiah ne em. Sometimes you wonder, what kind of a question is that? Don ka por ngi ju pyrkhat ka jingkylli aïu kaba kum kane. You see a man crippled, or you see a man paralyzed or invalid there for a long time, and you're asking him, "What do you want?" Haba phi ïohi u briew uba la pang la slem, bad phi dang kylli pat ïa u, phi kwah aïu? The man replied, "I have no one to help me into the pool when the water is stirred. While I am trying to get in, someone else goes down ahead of me." Une uba pang u phai ktien U Trai Jisu u ong, ngam don u briew ban buh ïa nga ha kata ka pung sum. Haba la pynkhih ïa ka um, hynrei katba nga dang wan, uwei pat u la hiar shuwa jong nga. Just a small background about this pool. Khyndiat ngin ïa kren shaphang kane ka pung. There is a legend, there is a story that an angel of the Lord would come and stir the water. And when the water is stirred up, the first man who would get into the pool will get healed of all the disease that he have. Whatever disease he has, he will be healed. Ka la ju don ka jingithuh kane ha kaba shaphang kane ka pung ba ong ba lada u wan, u sa wan u angel bad haba u pynkhih ïa ka um, mano mano ba ïoh ban rung shuwa lane ba ïoh ban ngam hangta, kin ïoh ban khiah na kano kano ka jingpang. This invalid man, Une u briew ba pynïap shiliang. He was there for a long 38 years. U la don kumba 38 snem hangta. Many, many times he has tried to get into the pool when the water is being stirred up. Bunsien bunsien u la ju kwah ban rung ha, kwah ban ngam ha kata ka pung haba la pynkhih ïa ki um. But each time he tried, he utterly failed, and he tried, I believe, for 38 long years he tried to get into the pool. Man ka por kaba u pyrshang ban leit shata, ki la don noh kiwei. Kumba 38 tylli ki snem u la leh kumne, u la ïai pyrshang, shi la ïai pyrshang. He too has heard about the legend, the story about the angel who stirred the water, and whoever goes in get healed. U ruh u la ïohsngew ïa kane ka khubor, ïa kane ka jingithuh khana, ha kaba lada u angel u wan ban pynkhih ïa ki um, lada don mano mano ban ïoh rung, kin ïoh khiah na kano kano jingpang. So he had faith in that. U don ka jingngeit halor kata ka jingïathuh khana. If I just but go and get a dip first on the water, I will be healed. Ba lada nga ïoh ban ngam ha kata ka pung, ba nyngkong duh ngan ïoh ba khiah, ngan ïoh khiah. That is the faith that he had. Kata ka dei ka jingngeit kaba u don. He had faith that he could be the first one to take the dip at the pool. U don kata ka jingngeit ba un long uta uba nyngkong duh uban ngam ha kata ka pung. He is just like many of us. U long thik kum ma ngi bad kum ma nga bad phi. He wanted to be healed, and he tried by his own effort to get healed. U kwah ban ïoh khiah, bad da ka bor ka jong u hi u pyrshang ban ïaid sha kata sha ka pung. He's just like many of us, trying with our own efforts to achieve our goal. U long thik kum ma ngi ban pyrshang da ka bor jong ngi hi ban ïoh ïa kata ka thong. We have so many goals in our life. Ngi don shibun ki thong ha ka jingim ka jong ngi. So many dreams in our life. Kita ki jingphohsniew ha ka jingim jong ngi. And we tried it, and we tried to achieve those things with our own efforts. Bad ba ngi la kwah ban ïoh ïa kita da ka bor jong ngi hi. And each time we try, we miserably fail each time. And worst of all, we see others always succeeding before us. Bunsien haba ngi pyrshang ban ïoh ïa kita ki jingkwah jong ngi, ki jingthrang jong ngi, ngim lah. Bad ngi i pat kiwei ki lah, bad ki ïaid shaphrang. The goal of this man is to be healed. Ka thong jong une u briew ka long ban ïoh khiah. We have other goals in our life. Ngi ruh ngi don da kiwei pat ki thong. We have tried maybe for many, many years. Ba ngi la pyrshang la bun bun snem. The good news is that Ka khubor babha pat. There is someone else greater than the angel who stirred the water. Uba kham khraw ban ïa u angel uba pynkhih ïa ki um. Amen. Amen. He is greater than the angel who stirred the water. Uba kham khraw ban ïa u angel uba pynkhih ïa ki um. And he is here, and his name is Jesus, the Son of God. U don hangne bad u kyrteng u Jisu, u Khun jong U Blei. In Hebrews 1:4 it says, "This shows that the Son is far greater than the angels, just as the name God gave him, he is greater than their names." Hebru 1:4, haba u la jia long uba kham bha katta ban ïa ki angel, naba u la ïoh pateng ïa ka kyrteng kaba kham don burom ïa ki. Jesus is here. Jisu don hangne. He's more than the urban legend of the angel stirring up the water. U long ba kham khraw ban ïa kita ki khana jong ki angel kiba pynkhih ïa ki um. When this man, an invalid for 38 years, he said to Jesus, "Nobody, nobody will help me get into the pool. Nobody will help me get into the pool when the water is stirred up." Haba une u briew u phai ktien sha u Jisu, u ong ba ym don te ba rah ïa nga haba la pynkhih ki um ba ngan ngam. Jesus asked him, U Jisu u kylli u, "Do you want to be healed?" Hato me kwah ban khiah? It's not a question of whether you get to the pool or you don't get to the pool. The question is, do you want to be healed? Hato me kwah khiah? Kam da mut hangne me poi ne mem poi sha kata ka pung. That is the real issue with him. Kata ka dei kaei kaei ka phang pdeng bad u. It's not the struggle to get into the pool. Kam dei kata ka jingïakhun ban ïoh ban ngam hangta ha pung. Or I should say, he is struggling for 38 long years to get himself to the pool. Nga lah ban ong ruh kata ka jingpyrshang jong u kumba 38 snem ban ïoh ban rung hangta hapoh pung. But here is Jesus. Hangne u don U Trai Jisu. Greater than the angels. Kham khraw ban ïa ki angel. Asking him this question. Ba la kylli ïa u kane ka jingkylli. Do you want to be healed? Hato me kwah ban khiah? You know the story very well. Phi tip ïa kane ka jingïathuhkhana. Jesus looked up to him. U Jisu u phai sha u. And he said, "Take up your bed and walk." Bad u la ong, rah ïa ka jingthiah bad ïaid. Jesus didn't have to wait for the water to be stirred because he's greater than that. He said, "Get up and walk. Take your bed and walk." U Jisu um da ap ïa kata ka jingpynkhih ka um, u ong beit, ïeng bad ïaid. Because Jesus is greater than all the angels of heaven. Namar ba u Jisu u long kham khraw ban ïa ki angel baroh jong ka bneng. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. And Jesus is here now with us. Bad Jisu u don hangne keiñ mynta. In Hebrews 1:1 it says, "Long ago, God spoke many times and in many ways to our ancestor through the prophets." Hebru nyngkong 1:2. U Blei haba la lah kren mynhyndai ha ki kpa tymmen da kiba bun bynta bad ha kiba bun rukom ha ki nongïathuhlypa, ha kine ki sngi kiba khatduh u la kren ha ngi da u Khun. Now, yes, in the final days, he has spoken to us through his Son. Ha kine ki sngi ba khatduh u la kren ha ngi ha u Khun. My brothers and sisters, today God is speaking to us through his Son, Jesus Christ. Ko ki hynmen para, mynta U Blei u kren ïa ngi lyngba U Trai Jisu Khrist. Maybe we would have, or we have missed an opportunity to hear what the angel says or what the angel does. Lehse ngi la duh noh ïa kata ka lad ban ïohi lane ban tip kaei ba uto u angel u leh. As this man was believing for 38 years, I mean, his whole life, he's been thinking or having that one motto in his life, just to get to the pool when the angels stir up. But now, when Jesus is here, that changes everything. Long thik kumba une u briew u ïai ap ïa kata ka ban ïoh rung ha pung kumba 38 snem. Tad haduh kata ka sngi ba u ïakynduh ïa U Trai Jisu. U Jisu u don hangne keiñ. So, today is the day. Today is the day when we will listen to no one but Jesus. Mynta ka long ka sngi kaba ngin sngap ym ïa ino ino hynrei ïa U Jisu. Today is the day when we shut up our ears to all the voices of this world, the voices of many people, the voices of all those who are against us. We will listen to the voice of Jesus. Mynta ka long ka sngi kaba ngin set kyllut noh ïa kata ka jingkren jong ki briew baroh, hynrei ba ngin plie pat ki shkor ban sngap ïa kaei ba U Trai Jisu u ong. I have titled this message, Nga la buh ïa kane ka phang, Seize the Moment. To knieh kynthet ïa kata ka por. Seize the moment. To knieh kynthet ïa kata ka por. God gives to us a moment in our life. U Blei u ai ngi ïa ita i por ha ka jingim ka jong ngi. That is very, very precious to us. Kaba long kordor haduh katta katta. I would say in a very unique and personal way, God is speaking to us today. Ba U Blei u da kren ïa ngi ha ka rukom kiba pher ba phylla ha ka jingim jong ngi shimet shimet. It is not yesterday, it's not tomorrow, but today. Ym mynnin, ym dei pat lashai, hynrei mynta. When Jesus faced this man, he asked him, "Do you want to be healed?" He had a conversation at that moment of his life. Haba U Jisu u kylli ïa une u briew bapang, u ong, me kwah khiah? Uta u briew u don kata ka bynta, kata ka khyllipmat kaba ha ka jingim ka jong u. This invalid man, for 38 years, he nearly missed, he nearly missed what Jesus had in store for him. Kumba 38 tylli ki snem une u briew bapang u la jan duh ïa kaei kaba U Trai Jisu u don na bynta jong u. Because he was believing in other things. He was believing in legends. He was believing in stories. Namar ba u ngeit ha kita ki khana pateng, u ngeit ïa kita ki jingïathuhkhana jong ki briew pat. Jesus is far greater than the stories. Jesus is far greater than the angels. He is here with us. U Jisu u long kham khraw ban ïa ki khana, kham khraw ban ïa ki angel, u don hangne kein mynta bad ngi. And in Hebrew 3:15 it says, "And he is speaking to you now, as it is said, 'Today, if you hear his voice, do not harden your heart as in the rebellion.'" Kumba ngi ïohi ha ka shithi Hebru 3:15, katba dang ong, mynta ka sngi lada phi ïohsngew ïa ka ktien jong u, to wat pyneh ïa ki dohnud jong phi kumba ha kata ka jingpynkhih bitar. We shall go deeper than the healing of this man. We shall go deeper into what God is saying to us today. Ngin ïa kham ngam jylliew ban ïa kata ka jingpynkhiah ïa une u nongpang. Ban ngin sngap kaei ba U Trai u ong mynta ka sngi. So we must respond to God as it's still called today. Te ngi donkam ban phai ktien sha U Blei katkumba u dang khot mynta ka sngi. I believe today God will stir up our hearts, will speak to us, will remind us of many, many things in our life. Nga ngeit skhem ba U Blei un pynkhih ïa ki dohnud jong ngi ban kynmaw ïa kiei kiei baroh kiba u la ong ha ka jingim ka jong ngi. Many things he has spoken to us. Shibun kiei kiei u la kren ha ka jingim ka jong ngi. Many promises that he has promised us. Shibun ki jingkular kiba u la kular ïa ngi. And many oaths and pledges that we have made to God. Bad shibun kita ki jingkular, bad kita ki jingkular ki jong ngi ïa U Blei. Today. Mynta ka sngi. Today. Mynta ka sngi. Will be your turning point. Kan long kata ka khyllipmat kaba kordor. I believe. Nga ngeit skhem. I really believe. Nga ngeit skhem shisha. When I prepare this message, when God gave me this message, Katba nga dang pynkhreh ïa kane ka khubor ba U Blei u ai sha nga. He was telling me, U ong ïa nga. Many, Shibun. Many will respond. Shibun kin phai ktien. Many will respond. Shibun kin phai ktien. To what the Lord is saying today. Ïa kaei kaba U Trai u ong mynta ka sngi. It will be fresh again in your mind. Kan long kaba thymmai pat ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi sa shisien. And in your heart. Bad ha ka dohnud jong ngi. I'm speaking to you, my brothers and sisters here. Nga kren sha ngi lang baroh hangne. And I'm including you all who are watching through the online media, through YouTube and all the social media. I'm speaking to you who are listening to me, who are hearing this voice and this message today. Bad nga kynthup lang ruh ïa kiba peit lyngba kane ka social media bad ki YouTube. Hebrews 3:13, it says like this: "You must warn each other every day while it is still today, so that none of you will be deceived by sin and hardened against God." Hebru 3:13, hynrei to ïakyntu paralok ha la ka sngi, katba dang khot mynta ka sngi, ïa ka, ban yn ym pyneh ïano ïano ruh na phi da ka jingshukor ka pop. There is a today for everyone. There is a today for every one of us. Ka don ka mynta, na ka bynta iwei pa iwei. When we hear the word of the Lord, Haba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. When we hear what God is speaking or is saying to us, Haba ngi ïohsngew ïa kaei kaba U Blei u kren sha ngi. There is a very unique characteristic in what the Lord or the voice of the Lord is. Ka don kata ka jingpher bha ha kata ka ktien ka jong U Blei kaba u kren sha ngi. Each one of us, we have a special moment, a moment when we hear what God is speaking to us. Iwei pa iwei na ngi i don ita i khyllipmat iba kordor haduh katta katta haba U Blei u kren sha ngi. It's a special time when God is convicting us of something in our life. Ita i khyllipmat iba kordor haduh katta katta haba U Blei u ktah bad u pynkynduh ïa ki mynsiem ki jong ngi. It's a time that God is whispering to our ears, whispering to our hearts what we should do. Ka dei ka por kaba U Blei u pasiaw ha ki tynnong shkor jong ngi, ha ki jingmut jingpyrkhat jong ngi, ha ki mynsiem jong ngi ïa kaei ba ngi dei ban leh. It is what the Lord says in His word, a still small voice. Ka dei kata ka sur kaba rit, kaba jai jai, kumba ong ha ka ktien U Blei. And I believe today God is speaking to you, is reminding you of what you have promised Him, reminding you of what He has spoken to you and asked of you what you should do in your life. Bad nga ngeit ba ka long mynta ka sngi, kaei kaba U Blei u la kular ïa phi, bad kaei kaba phi la kular ïa u, kaei ba phi phin leh ha ka jingim ka jong phi. You remember when Moses ran away from God, ran away from the plan of God, what did he have to do to get Moses back on track? Phi kynmaw em ha ka por kaba u Moses u la jngai noh na U Blei, i kumba u la kdat lynti na kaei kaba U Blei u mu, u thmu ïa u. Kaei kaba U Blei pat u leh biang sa shisien ban pynbeit pynbiang ïa ka lynti kaba u thmu. He had to come. He had to come in a form, in a fire, in a burning bush, attracting the attention of Moses to the burning bush. Te U Blei hi da lade u hap ban wan bad ban khot biang ïa u Moses da kata ka rukom kum kata ka lawbniap kaba bym pluh. Please don't make a mistake and worshipping that bush, because that bush is not God, but God was on the bush. Ngin ym ïa bakla ba ngin ïa mane ïa itu i lawbniap. Namar ba itu i lawbniap ym dei ei, hynrei u dei U Blei keiñ uba don hangto. Just as Moses was attracted by the burning bush, Kumba la khring ïa u Moses da ita i lawbniap i bym pluh. There is a particular moment, a particular day when God speaks to us individually in a unique way. Ka don ruh ha ka bynta ka jingim ka jong ngi kaba U Blei u da kren phylla ha ka jingim. We must all recognize God's voice when He calls us. Ngi donkam ban sngewthuh ïa kata ka sur ka jong U Blei kaba u khot ïa ngi. Please recognize the voice of God in our lives. Sngewbha sngewthuh ïa kata ka sur kaba U Blei u kren ïa ngi. God is calling us today. U Blei u kren, u khot ïa ngi mynta. Today. Mynta. Do not miss it. Wat nym duh ei. This will be a turning point in your life. Kane kan long kata ka khyllipmat kaba pynkylla bakla bak ïa phi. Yes, we get so distracted that we miss this moment when God speaks to us. Don ka por ngi la bun kam shane shatai ba ngi la duh noh ine i bynta. As I told you, God may have to do things to attract our attention, to attract us back to Him. Kumba nga ong ïa phi ba ka hap ban long na ka liang jong U Blei ba un hap ban leh ei ban khring pat ïa ngi sa shisien. Hallelujah. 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 Jesus is here. U Jisu u don hangne. As I told you, He's greater than the angel. Kumba ong ïa phi ba u kham khraw ban ïa ki angel. And He is here to give us a second chance to respond to God's call. Ba u dang don hangne ban ai ngi ka lad kaba ar pat ba ngin phai ktien sha U Blei. Do you hear him calling you today? Hato phi sngew ïa ka jingkhot ka jong u mynta ka sngi? Do you hear him calling out your name once again? Hato phi ïohsngew mo ïa ka jingpyrta jong ka kyrteng jong phi? This is not just a call for repentance, a call to accept Jesus Christ. It's a call for our life, our entire life. Kane kam dei ka jingkhot, ka jingpyrta sha ka jingpynim, hynrei ka dei ka jingkhot ïa ka jingim jong phi hi baroh kawei. Some of us, God is calling you to full-time ministry. Don napdeng jong ngi U Blei u khot ïa phi ba phin trei pura sha ka kam ka jong u. Maybe God has been stirring up, stirring up, stirring up the waters to get your attention. But now He's come here and He's speaking to you, to your heart. Amen. God has put in your heart for you to work as a full-time minister in His work. Lehse la bun bun sien U Blei u la pynkhih ki um, u la pynkhih ki um. Hynrei mynta U Blei u da khot ïa phi ba phin wan ban trei pura sha ka kam ka jong u. While some of us, God is calling us to a life that is totally committed to Him. Hooid, don napdeng jong ngi pat U Blei u khot ba phin aiti lut pura ïa ka jingim ka jong phi. While some of us, God is calling us to forgive, to forgive those who have hurt us deeply. Ïa kiwei pat lehse U Blei u khot ïa phi ban map ïa kito kiba la pynmong ïa phi. To love unconditionally. Ban ïeit khlem da don pud, khlem da don kyndoh ne ei ruh em. Even to reconcile with those we have hurt them. Ban ïasuk noh bad kita kiba phi la don kano kano ka jingkynad. God is speaking to us today. U Blei u kren ïa ngi mynta ka sngi. And if today is what God says today, do not put it for tomorrow, because we do not know what will happen tomorrow. God might not speak to us again as He did for us today. Ba lada ngi ong mynta ka sngi, ka mut mynta ka sngi. Wat nym buh pud, wat nym buh teng, namar ba kaba lashai lehse U Blei um kren shuh. While still God is calling others to give generously to His work. Lehse ka lah ban long ïa kiwei pat u khot ban ai kylluid mynsiem sha ka kam ka jong U Trai. Others to sacrifice their time and devote themselves to prayer. Ïa kiwei pat ban aiti lut ïa ka jingim jong ki ba kin duwai. My brothers and sisters, Ko ki hynmen para jong nga. You know in your heart what is God calling you for. Phi tip te ha ka dohnud jong phi ïa kaei kaba U Blei u khot ïa phi. What is He convicting you, speaking to you in a still small voice, reminding you again and again and again? And this is the day that He says, "Today, my daughter, today, my son, do it today. Do it today." Hooid, ïa kata kaba U Blei u la pynkynduh ha ka jingim ka jong phi, ha ka dohnud ka jong phi, phi tip. Bad u ong ba mynta ka long ka sngi, leh noh. Do not ignore or harden your heart when God stirs our heart to respond to His voice. Wat nym pyneh la ki dohnud haba U Blei u dang ktah ïa ka jingim ka jong phi. Because this is a very special moment when God is interacting with our hearts. Ba kane ka long ka khyllipmat kaba kordor haduh katta katta haba U Blei u dang ïakren, u ïapasiaw bad ka mynsiem ka jong ngi. God is interacting with our deepest and our very personal feelings and convictions. Ba U Blei u dang ïakren bad ngi ïa kata kaei kaei kaba jylliew tam kaba don hapoh jong ngi. We will never know when we will feel like that, that special moment, when we will feel that touch of God again. We never know. Namar ngim lah ban tip lano pat ngin ïoh ïa kata ka jingktah biang ka jong U Blei. Because as I said, there is a very, very special moment when God touches each one of us in a very special way. And we should respond to that call. If we harden our heart, harden our heart, there will be a time, my dear brothers and sisters, that God will not touch us again. Then at that time, at that time, my brothers and sisters, our heart will be hardened. Ka long ka khyllipmat kaba kordor haduh katta katta haba U Blei u ktah ïa ka dohnud ka jong ngi. Namar kata ka daw donkam ba ngin jem ka dohnud, donkam ba ngin phai ktien sha u, namar ba ngim tip te lano pat un sa ktah. Ka dang dei ka por ba ngin phai sha u, dang dei ka por ba ngin ym pyneh ïa la ki dohnud. Just say yes to Him. Shu ong beit hooid. Just say yes to Him. Shu ong beit hooid ïa u. Just say yes to Him. Ong beit hooid ïa u. There is a story about a man Ka don kawei ka jingsngewkhana shaphang uwei u briew. who rushed into the railway station. Ba u da mareh shaphrang kata ka railway station ha kawei ka step. One morning, almost breathlessly, Khlem da u la da thait bha. asked the ticket man, "When does the train 801 train leave?" Ba u da kylli, lano kata ka train 801 kan leit? 8 o'clock, 1 second, the timing of the train. 8 baje 1 second, kata ka dei ka por jong ka train. And the man said, "At 8:01," was the answer. Bad uta u briew pat u la phai ktien u ong ba 8 1 minit. The man in the counter said, "8:01, the train leaves." Uta uba don ba ha kata ka kamra ai tiket u ong 8 1 minit kan mih. He looked at his watch and said, "Oh, it is 7:59 now by my watch." Bad uta u briew pat uba ïeng ba pan tiket u ong, oh, da ka baje jong nga te ka dei 7:59 minit. And by the town clock, it is 7:57. Bad da ka baje pat jong kata ka hangtei haba la buh ka dei 7:57. And by the clock in the station, it is 8:04. Bad kata ka baje hapoh kaba don ha station ka dei 8:04 minit. Which time am I to go by? Da ka por aïu kein nga dei ban leit? The man replied, Uta u briew uba don hapoh u ong, "You can go by any clock you wish. Phi lah ban leit da kano kano ka baje kaba phi kwah hi. But you cannot go by the 8:01 train." Hynrei phin ym lah ban leit da ka 8 baje 1 minit ka train. Because it has already left. Namar ka la leit noh kein. It has already left. Namar ka la leit noh kata ka train. My dear brothers and sisters, Ko ki hynmen para jong nga. by your watch, by others' watch, by others' timing, it is there. But by God's timing, it is 8:01. He has fixed the time, 8:01. And if you miss that 8:01, the train will leave and you will be left behind. Phi don shibun ki baje ba phi lah ban peit. Hynrei U Blei u la buh te thik kumba long kata ka train. 8 baje 1 minit. Ba lada lait ïa kata la lait. God's time is moving forward hour by hour. Ka por ka jong U Blei ka la nang ïaid stet kynta pa kynta. Minute by minute. Minit pa minit. There are multitudes who seem to think they can live by any schedule they choose, and that in their own time. Don shibun ki paidbah kiba kwah, kiba lah ban pyrkhat ba ki lah ban im da ka por jong ki hi. They can turn to God at any time they want. Ki sngew ba ki lah ban phai sha U Blei kano kano ka por ba ki kwah. But His time is always the right time. Hynrei ka por ka jong u ka long ka por kaba dei biang. We need to recognize the timing of God in our life. Ngi donkam ban ïohi bad ithuh ïa kata ka por ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi ruh. God has a specific time for us. Ba U Blei u don ka por kaba biang thik na bynta ka jingim jong ngi. I used to wonder Nga ju pyrkhat. why in the Bible it is mentioned that only 120 disciples were there in the upper room. Ba balei ba don tang 120 ngut ki synran hangtei hapoh armala. Maybe there was the 121, but the one, maybe he missed that time. He thought maybe it is at 9 o'clock, but he missed 8:01 when God visited them by the power of the Holy Spirit and they changed the whole world. Lehse balei ym don 121, lehse uta uwei u briew. Lehse u duh noh ïa ka por, u nang pyrkhat ba ka dei 9 baje, hynrei ka por jong U Blei ka dei 8 baje 1 minit. U duh noh ïa ka por bad kiba sah pat ki pynkylla ïa ka pyrthei khongpong. Amen. There were only 120 who responded, who understood, and who listened to the promise of Jesus when he said, "Tarry, tarry ye unto Jerusalem, for you will be filled with power when the Holy Spirit comes upon you." They responded. They took his word seriously and they gathered there. There were many, I tell you, many disciples at that time. There were many disciples at that time, but only 120 responded to the call of God. Kine ki 120 ki da shim khia ïa ka ktien ka jong U Trai kaba u ong, ïai ap tad ynda la pynkup bor ïa phi da U Mynsiem Bakhuid na jrong. Kine ki shim shisha, ki shim khia ïa ka ktien ka jong U Blei, bad ki da leh, bad ki da ïap. Lehse don shibun te kiba ïai don lang bad ki, hynrei dei tang kine ki 120 kiba da bat skak ïa ka ktien ka jong U Trai, bad ki ki ïoh ïa kaei kaba U Blei u thmu na bynta jong ki. When Jesus was asked by his mother in the wedding feast at Cana, Galilee, when Jesus' mother said, "They have no wine, they have no wine, they have no wine left," what did Jesus say? "Mother or woman, my time has not yet come." Jesus understood his time. Jesus knows, and he acts, and he will act only in his time, not in our time. Ngi kynmaw ruh ha ka por kaba, ha kato ka jingïathoh kurim, Kana Galilee, ha kaba ka kmie jong U Trai Jisu ka ong, "Kim don waiñ shuh." U Jisu u phai ktien ïa ka, u ong, "Ko ka briew, ka por ka jong nga kam pat dei, kam pat dei." Kaba mut ba U Blei u trei ha ka por ka jong u hi. When Jesus went to Jerusalem, Haba U Jisu u leit sha Jerusalem, nearing his crucifixion, ha kaba la jan ban shah sahnarphna ïa u, he went there. U leit shata. When he saw Jerusalem from afar, Haba u ïohi ïa ka Jerusalem na jngai, Jesus wept over Jerusalem, Jisu u da ïam noh shaphang ka Jerusalem, saying, U ong, "You did not recognize the time of your visitation." U ong ba pham tip lane pham ithuh ïa ka por jong ka jingïashem jong pha. In Luke chapter 19, verse 44, it says like this, "They will dash you to the ground, you and your children within your walls. They will not leave one stone to another because you did not recognize the time of God's coming to you." Hangne ha ka Gospel Lukas, 22 lynnong, dkhot 44, ong kumne: A lada pha la tip ma pha ruh shisha ha kane ka sngi ïa kiei kiei ruh kiba dei ïa ka jingsuk jong pha, hynrei mynta la buhrieh ïa ki na ka khmat jong pha. 19:44. Bad kin ïa kyllon, bad kin ïa pynkyllon ïa pha bad ïa ki khun jong pha hapoh jong pha, bad kin ym ïa ïehnoh ïa pha ïa u maw halor u maw, naba pham shym la ithuh ïa ki aïom ka jingwan jngoh jong pha. Because you did not recognize the time of God's coming to you. Naba pham shym la ithuh ïa ki aïom ka jingwan jngoh ïa pha. Jesus cried for Jerusalem at least three times, he cried. U Jisu u ïam shaphang ka Jerusalem kumba lai sien. In Luke chapter 13 tells us about a day when he wept over the city before arriving there. Luke chapter 13, verse 34 and 35. Kumba ngi pule ha Lukas 13 lynnong, dkhot ba 34, 35. Na jngai, shuwa ban poi hapoh ka Jerusalem, u la ïam lypa na bynta jong ka. You can look that up later on. Phi lah ban peit pat ïa ka hadien. In Luke 19 again, it says about Jesus weeping over the city. Why did he weep over the city? Ha u Lukas 19, ngi i ba u dang ïam shuh shuh ïa ka nongbah. Balei ba u ïam ïa kane ka nongbah? Why did he weep over the city? Balei ba u ïam ïa ka nongbah? He was weeping over the tragedy of a lost opportunity. U ïam U Trai na ka bynta kata ka khyllipmat lane na bynta kata ka lad kaba ka la duh ei. The Israelite that assembled in Jerusalem for the Passover missed the opportunity to be saved from both earthly and eternal destruction. There is a prophecy regarding the destruction of Jerusalem. Ki khun Israel kiba ïalum lang ha kato ka sngi ki la duh noh. Ki la duh noh ïa kata ka lad ban lait na kata ka jingpynjot ïa ka met bad ka mynsiem jong ki. I do not know, maybe it was inevitable that it should happen, but maybe because they missed to recognize Jesus as the Messiah. When Jesus came into the city for the very first time into Jerusalem, they did not recognize him. They did not see him as the Messiah. Maybe that is the reason why Jerusalem was destroyed. We do never know. Lehse ka lah ban long kaba dei ban jia beit, ne ngam tip ïa kata, tang ba ki la duh noh ïa kata ka lad ban ithuh ïa U Trai Jisu ha ka por ba u dang wan nyngkong duh kum u Messiah. They were visited by the Savior, but they did not know it. Instead of receiving him, they killed him. La wan jngoh ïa ki da u Messiah, ha ka jaka ban pdiang ïa u, pynban ki pynïap pynban. Jesus wanted to embrace them, but they were unwilling to yield to Jesus. What a missed opportunity. U Jisu u la da kwah ban kdup ïa ki, hynrei ki kyntait. Ka long kaei kaei kaba duh ei ïa ki. Please don't let it be yours and mine. Sngewbha wat ai ba kane ka rukom kan long ïa nga ïa phi ruh. As some says, opportunity knocks softly. Kumba ong mynno re mynno, ba kata ki lad kiba wan sha phi, ba ki kabu kiba wan sha phi ki long da kaba jingtied kaba mian bha. I'm urging you, I'm urging each one of us, each one of us. Nga ïai kyntu ïa iwei pa iwei na ngi. Open your eyes, open your hearts, open your ears to the voice of the Lord. To plie noh ïa ki khmat jong phi, ki shkor jong phi, ki dohnud jong phi sha U Blei. When talking about calling, yes, we should be very careful, because God calls all Christians to know Him and live for His glory. That is very true. All of us is a calling from God to live a life that is worthy of His name, to live a holy life. But there are also specific callings in our life. Hooid, ngin ym dei ban bakla ïa kata ka jingkhot ka jong U Blei ïa ngi lang baroh sha ka jingpynim bad sha ka jingim kaba khuid. Kata ka long ka jingkhot ka jong U Blei ïa ngi baroh, ka jingkhot kyllum. Hynrei ka don ruh ka jingkhot kaba U Blei u la khot ïa ngi thik thik na ka bynta ka kam ka jong u. Specific calling may look different from each other. You will have a different kind of a calling. I will have a different kind of calling. Everyone has a different calling in our life. Kata ka jingkhot ka jong U Blei kaba long thik thik ïa ngi iwei pa iwei ka long kaba pher. Kam ïahap bad kam ïadei ryngkat lang bad kino kino. But God chooses the time, the place, the manner, the content, and the means to express His will to us. Hynrei U Blei u jied ïa kata ka khyllipmat, u jied ïa ka por, u jied ha ka rukom kumno na ka bynta jong ngi. So each one of us, we are unique before God. Ngi long kiba pher ha khmat jong U Blei. God will call us with different calling differently. Ba ka jingkhot jong U Blei ka long ka jingkhot kaba pher na uwei sha uwei. When God speaks to us, He speaks to us individually. Haba U Blei u kren, u kren ïa ngi shimet shimet. And He speaks to us in a very special way. Bad haba u kren pat ïa ngi, u kren ha kata ka rukom kaba kyrpang bha. Amen. Amen. So we must all recognize the voice of the Lord in our lives. Te ngi donkam kein ban sngewthuh bad ban ithuh ïa kata ka sur ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Many people, when God has spoken to them, spoken to them many, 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 many times in their life, they harden their hearts, they harden their hearts, and there comes a time, a point in their life when there is no more remedy for them. Don ki briew kiba U Blei u la kren shi ïai kren, kren shi ïai kren, ki pyneh shi pyneh ka dohnud, bad ka poi ka por ba ym don shuh ka jingpynbha ïa ka jingim jong ki. This message is for us all to understand and to recognize the voice and the call of God in our lives and how to respond to that call. Kane ka long ïa ngi ruh kumjuh ba ka lah ban long ka khubor ïa ngi kumno ba ngin phai ktien sha U Blei. It's a warning to us all. Ka long ka jingmana ïa ngi. Because God has given equal opportunity to all, and He speaks to us all, and He has made it very clear of His call to us. Ba U Blei u la ai ïa ngi ka lad ka kabu kaba biang bha, ba ka dei ïa ngi ba ngin phai ktien sha u, ïa ngi baroh lang kumjuh hi. It really depends on us. Ka shong beit ha ngi. How we respond to his call. Kumno ngi phai ktien ïa ka jingkhot ka jong U Blei. And his voice. Bad ïa ka sur ka jong u. It depends on us. Ka shong ha ngi. God has made it very clear when he called us, each one of us. Ba U Blei u la kren shai bha haba u khot ïa ngi iwei pa iwei. As I said in the beginning, it's not just a call for repenting. Maybe for those who are watching, you do not know the Lord Jesus Christ. You do not know God. You have not made Jesus the Lord and Savior in your life. This is the call of God for you. Repent and accept Jesus in your heart. You will be saved. Hooid, kumba nga ong, kam dei ka jingkhot sha ka jingpynim, sha ka jingpynim. Hynrei namar jong kiba peit lang ïa kane ka khubor, lehse da phim pat aiti ïa lade sha U Trai, kane ka long ka jingkhot na ka bynta jong phi ba phin kylla kaba mut ban pynlong ïa U Trai Jisu u nongpynim, u nongmap ïa ki pop jong ngi. In Romans, Paul's letter to Romans, chapter 1, verse 19 to 21, it says like this. Shithi jong u Paul ba nyngkong, 19:21, ka ong kumne. They know the truth about God because he has made it obvious to them. For ever since the world was created, people have seen the earth and sky. Through everything God made, they can clearly see his invisible qualities, his eternal power and divine nature. So they have no excuse for not knowing God. Yes, they knew God, but they wouldn't worship him as God or even give him thanks. And they began to think up foolish ideas of what God was like. As a result, their mind became dark and confused. Naba ïa kata kaba la lah tip shaphang U Blei ka long kaba paw ha ki. Namar U Blei u la pynpaw ïa ka ha ki. Namar ïa kita kiei kiei ruh ki bym lah ïohi ki jong u naduh ka jinglong ka pyrthei, la ïohi shynna. Ba la shemphang ïa ki na kita kiei kiei ruh ba la thaw, kiba long ka bor bymjukut ruh bad ka jinglong Blei jong u, khnang ba kin long khlem jingkren dong shuh. Namar haba ki la tip ïa U Blei, kim shym la pyndon burom ïa U Blei, ïa u kum U Blei. Lymne kim shym la ainguh. Hynrei ki la man thala noh ha ka jingpyrkhat jong ki, kumta la pynsynñia tiaw ïa ka dohnud bieit jong ki. So the last part of it, it says, their minds became dark and confused. Ba ka bynta ba khadduh ka ong ba la pynsynñia tiaw ïa ki dohnud bieit jong ki. This is a warning for all of us. Kane ka long ka jingmaham na ka bynta jong ngi lang baroh. If we harden our hearts from listening or from responding to the call of God in our lives, Ba lada ngi pyneh la ka dohnud ïa kata ka jingkhot ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. When He has made it very clear about His calling, our personal calling in our lives, Haba u la da pynshai bha ïa kata ka jingkhot ka jong u ha ka jingim ka jong ngi shimet shimet. I'm not talking about calling as in calling to the ministry, but anything that the Lord is speaking to us, convicting us, as I said earlier, even to love our enemies, even to forgive those who have hurt us. Any conviction that the Lord has put in our hearts, do not harden your heart, because we do not know. Our minds might become dark and confused and so hardened that we will not be able to do what God wants us to do. Lehse ka lah ban long, ka lah ban ym long thane kata ka jingkhot sha kata ka jingshakri ba pura. Hynrei ka lah ban long kano kano ka jingkhot. Lehse ka jingkhot ban map. Lehse ka jingkhot ban ïeit ïa ki nongshun. Bad ban ym buh nud ïano ïano. Lada ngi ïai pyneh shi pyneh ïa kata ka jingktah ka jong U Blei, ka jingpynkhih ka jong U Blei ha ka dohnud jong ngi, ka long ka jingma pat. Just like the children of Israel wandering in the wilderness and making their way up to the promised land. Long thik kumba ha por ba ki khun Israel ki dang ïaid ha ri khlaw ban leit sha ri Kanaan. Many of them failed to reach the promised land because throughout this time, the people, what they did, they complained about the lack of water, the variety and quantity of the food they had, and the leadership they had. They always grumble, grumble, grumble before the Lord. Ka lah ban long ba ki don katto, ki don na pdeng jong ki kiba kim poi sha ka ri Kanaan namar ba ki la ïa khñium palat ïa kiei kiei, ki la khñium ïa ka um, khñium ïa ka bam, khñium ïa kiei kiei. They fail to obey what God is speaking to them through Moses. Ki la duh noh ban kohnguh, lane kim shym kohnguh ïa kaei kaba U Blei u ong lyngba sha ki lyngba u Moses. God was constantly giving instruction to the Israelite through Moses what to do and what not to do. Ba U Blei u la da ai ka jingbthah bad ka jingbatai kaba thikna lyngba u Moses sha ki, kaei ban leh bad shano ban ïaid. God described this time as a time when the people were continually testing him and through their disobedience failed to enter into the promised land. Ba U Blei u shim ïa kane ka por kaba ki ïa pyneh ïa la ka dohnud, ba ki ïa khñium sha khñium, bad bun na pdeng jong ki kim shym lah kein ban poi sha ri Kanaan. So I say, when we do not respond to the calls and the conviction and the voice of God that He has spoken, has convicting us in our hearts as disobedience to God. Te nga ong kein ba ïa kaei kaba U Blei u la kren, u la pynkhih ha ka dohnud jong ngi, ba ngi da pyneh dohnud jong ngi, ka mut long kumba ngi saitlah kein ïa U Blei. When God is prompting us to do something, haba U Blei u la pynkhih ïa ngi ba ngin leh ei ei, as I said earlier, to love, to forgive, to go even to the full-time ministry, to work for Him, to work for His service, to devote yourself to the time of prayer. When God has spoken to us so plainly, so clearly, so intimately and personally in our hearts, if we do not respond to that, that is disobedience to God. Te kumba nga ong ba haba ka U Blei u la khot, u la pynsngewthuh ha ka jingim jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi, ïa kaba ngin ïeit, ïa kaba ngin map, ïa kaba ngin trei pura sha ka kam jong U Blei lane kano kano, kata kein ka long ka jingsaitlah ïa U Blei. For Israel, entering to God's rest is related to a living in the land of promise. Ba kata ka jingrung sha kata ka jingjahthait ka long ruh kata ka jingkular ïa ngi. For Israelite, it was a physical land, the land of Canaan. Ïa ki khun Israel ka dei kata ka ri Kanaan. But there is another aspect to God's rest. God's ultimate rest is not the physical land of Canaan, but that rest where God is speaking about, that place where we find rest from our labor. Hynrei ïa kata pat kaba U Blei u ong kata ka jingjahthait, ka long kata ka jaka kaba ngin sa poi, kaba ngin ïoh ka jingjahthait ba pura. I feel that rest is the assurance that we have in our hearts. Yes, I have totally and fully and completely responded to the voice and the will of God in my life. Ba kata ka jingjahthait nga sngew kumba ka long ba nga la leh, ba nga la pyndep pura ïa kaei kaba U Blei u la khot ïa nga. Amen. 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 Have we reached that point in our life? Hato ngi la poi mo ha kata ka bynta ka jingim jong ngi? Is this day your today? Hato kane ka sngi ka long mo kata ka sngi? God is stirring up our hearts, Ba U Blei u la pynkhih ki dohnud jong ngi, igniting all those old passion that we have for the Lord, Ba u da ktik biang ïa kito ki jingkwah ki jingthrang jong ngi kiba mynshuwa namar U Trai. Reminding us of all the promises, the pledges that we have made for God. Da kaba pynkynmaw biang ïa kita ki jingkular jong ngi, ïa kita kiba ngi la phla, ngi la aiti ha u. This is a time that God is speaking to each one of us. Kane ka long ka por, kane ka long ka sngi kaba U Blei u kren ïa ngi. Please recognize your own calling that God is calling you. Sngewbha ban ithuh ïa kata ka jingkhot ka jong U Blei na ka bynta jong phi shimet shimet. Lastly, Ba khatduh, in Hebrews chapter 3, verse 12 to 14, Hebru 3 lynnong dkhot ba 12 haduh 14. See to it, brothers and sisters, that none of you has a sinful, unbelieving heart that turns away from the living God. To sumar ko para bangeit, ïoh ba kumno re kumno kan don hano ha phi, na phi ka dohnud basniew ka jingbymngeit, ha kaba phai dien noh na U Blei ba im. 13. But encourage one another daily, as long as it is called today, so that none of you may be hardened by sin's deceitfulness. 13. Hynrei to ïakyntu paralok ha la ka sngi, katba dang khot mynta ka sngi ïa ka, ba yn ym pyneh ïano ïano ruh na phi da ka jingshukor ka pop. Number 14. We have come to share in Christ if indeed we hold our original conviction firmly to the very end. 14. Namar ngi la jia long ki nongïoh bynta na U Khrist, lada ngin ïai bat skhem ïa kata kaba sdang ka jingshaniah jong ngi haduh kaba kut. I would like to call the Judah ministry. Kwah ban khot ïa ka Judah ministry. Therefore, my friends, my brothers and sisters, I would like to encourage one and all to take heed, to understand, to be very sensitive to the gentle voice of the Lord. Namar kata nga kwah ban kyntu la ngi baroh iwei pa iwei ba ngin sngap syiar ïa kata ka jingkhot, ka jingkren ka jong U Blei dohnud jong ngi. The gentle voice of God and His convictions and promptings, and seize the moment God speaks to us concerning our various situations. Ïa kata ka jingkren ka jong U Blei kaba jem, ka sur kaba jem kaba U Blei u khot ïa ngi. And answer Him, and answer Him as He speaks and visit us today. Bad ban phai sha u, ban phai ktien sha u, bad ban jubab katba u dang khot ïa ngi mynta ka sngi. Maybe this day. Lehse mynta ka sngi. Maybe this day. Lehse mynta ka sngi. Is your today. Kan long ka sngi ka mynta jong phi. Make the most of it. Shim ïa ka. Make the most of it. Shim ïa ka. Seize the opportunity. Knieh kynthet kein ïa kata ka por. Seize the moment. Knieh kynthet kein ïa ita i khyllipmat. Respond to God. Phai ktien sha U Blei. Even if you have forgotten it, today, now, the moment is for us to rekindle that fire, to rekindle that inspiration, to rekindle that moment that God has touched us. Wat la ngi la klet ruh, hynrei ai ba kata ka jingkren ka jong U Blei, ka jingkhot jong U Blei, kan long kumba ka pynkhih biang, ka pynim biang ïa kata ka ding, lane ka jingkynmaw kaba U Blei u la khot ïa ngi mynnor. Hallelujah. I want to give an opportunity for each one of us. Kwah ban ai ka lad na bynta jong ngi iwei pa iwei. You don't have to come to the front. Phim da donkam eh ban wan shakhmat. Maybe you are there in your seats. Lehse ka lah ban long ha kito ki jaka shong jong phi hi. Or you can stand up together. Lane phi lah ban ïeng lang. As we worship God. Katba ngi dang mane U Blei. Give me one pure and holy passion. As we sing this song of commitment to the Lord, katba ngi dang rwai kane ka jingrwai jong ka jingaiti sha U Blei, please decide today. To rai mynta ka sngi. Please decide today. To sngewbha rai mynta ka sngi. What God has spoken to you long ago. Kaei kaba U Blei u la kren ïa phi mynnor. What God is speaking to you now. Kaei kaba U Blei u la kren ïa phi mynta. What is that which God has called you to? Kaei kaba U Blei u khot ïa phi. What is that which God has convicted you? Kaei kata kaba U Blei u da ktah ïa phi. God has called you to love each other. U Blei u la ktah ïa phi ba phin ïa ïeit iwei iwei. To forgive one another. Ba phin ïa map iwei iwei. To live in peace with each other. Ban im ha ka jingsuk bad iwei pa iwei. If there is anything that is against that, lada don kano kano ba pyrshah ïa kata, that is not from God. Kata kam dei na U Blei. That are those voices from other sources. Kata ka long ki sur na kiwei pat ki thymmei. Give yourself fully to God. Aiti lut pura ïa lade sha U Blei. If you have to cry out to God, cry out to God. Ba la dei ïa phi ba phin ïam, to ïam. This is a special moment for you. Kane ka long ka por ba kyrpang na bynta jong phi. It's a special moment for each one of us. Ka long ka kyrpang, ka long ka por ba kyrpang ha bynta jong ngi. As we respond to the call of God in our lives. Katba ngi nang phai ktien sha ka jingkhot ka jong U Blei ka jingim jong ngi. Maybe some of you, God called you to full-time ministry. Lehse don napdeng jong ngi U Blei u khot ïa ngi ba ngin aiti lut, ba ngin shakri lut sha ka full-time ministry. You know very well Phi tip hi ma phi what God is calling you. ïa kaei kaba U Blei u khot ïa phi. Oh, yes, Lord. We can all stand up. We can all stand up. One pure and holy passion. Give me one magnificent obsession. Jesus, give me one glorious ambition for my life, to know and follow hard after you. Give me one pure. Give me one pure and holy passion. Yes, Lord. Give me one magnificent obsession. Jesus, give me. Jesus, give me one glorious ambition for my life, to know and follow hard after you. To know and follow hard. To know and follow hard after you. To grow as your disciple in the truth. This world is empty, pale and poor compared to knowing you, my Lord. Lead me on, and I will run after you. Give me one pure and holy passion. Yes, Lord. Give me one magnificent obsession. Jesus, give me. Jesus, give me one glorious ambition for my life, to know and follow hard after you. Oh, yes, Lord. Hallelujah. To know and follow hard after you, yes, Lord. To grow as your disciple in the truth. This world is empty, pale and poor compared to knowing you, my Lord. Lead me on, and I will run. To ai ha nga. Yes, Lord. To ai ha nga. Ngi wan ha khmat jong me ha kane ka por, ko Trai. Trai, ngi kwah ban ïohsngew, ban ïohsngew biang, ban jubab ïa ka jingkhot ka jong me, ko Trai. Lord, we want to hear your voice, O Lord. Lord, we want to respond to your call in our life, O Lord. Lord Jesus, we just want to respond to your call in our lives, O Lord. Lord, those special moments that you have called us, O Lord. Lord, convicting us, convicting us of what to do, O God. Lord, those promptings, O God, in our lives, O God. Yes, Lord. Rong pang pyrthei ka la nujor, bad jingïeit jong me ba kordor. Lama Trai ngan bud da dor ban bud ïa me ko Trai, ban bud ïa me da dohnud baroh. Ban san kum synran ha jingshisha. Rong pang pyrthei kin la nujor, bad jingïeit jong me ba kordor. Lama Trai, we want to respond to your call. Jesus, we want to respond to your call, O Lord. Jesus, Lord, we want to follow. We want to follow hard after you, Lord. Lord, we want to follow you, Lord. We want to follow your voice, O God. We don't want to miss your visitation, O God. We don't want to miss, O God, Lord, your visitation, oh God, when you spoke to us today, oh God, Lord, let it be for me today. Today, this word is for me, Lord. Today, this word is for me, Lord, to follow you, Lord, to do what you want me to do, oh God, to be what you want me to be, oh God. Jesus. Yes, Lord. To grow as your disciple in the truth. This world is empty, pale and poor, compared to knowing you, my Lord. Lead me on, and I will run after you. Hallelujah, Lord. Take this moment. Shim kane ka khyllipmat. Take this moment to respond to the call of God, to the voice of God, to the conviction, the prompting of God in your life. Ïa kata ka jingkhot, ïa kata ka jingpynsngew ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi. What you have not been able to do, ïa kaei kaba phim shym la lah ban leh, God is giving you a chance today U Blei u ai kein ïa kane ka lad ïa phi to make things right in your life, ban pynbeit ïa kaei kaei ka jingim jong phi, to reconcile with those who have hurt you and those you have hurt them, ban pynbeit bad kita kiba phi la to love unconditionally, ban ïeit khlem don kano kano ka pud, to respond to the call of God in your life, ban pynphai ktien ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei ha ka jingim jong phi, to say yes to the call of God in your life, ban ong hooid ïa kata ka jingkhot ka jong U Blei ha ka jingim jong phi. A life of conviction, a life of dedication, a life of prayer. Kata ka jingim kaba pynkynduh, ka jingim kaba aiti lut, ka jingim jong ka jingduwai. A life that will not compromise with the things of this world. Ka jingim kabym shym khublei kti bad kiei kiei jong kane ka pyrthei. God has been convicting you. U Blei u la pynkynduh ïa phi. Always, always, every time God is calling you. Man la ka por, man la ka por U Blei u khot. My son, my daughter, ko khun jong nga, leave that relationship. To sangeh noh ïa kata ka jingïadei ka jong phi. It is not my will for you. Kam long ka mon jong nga na ka bynta jong phi. Please listen to God. To sngap kein ïa U Blei. Even God is calling to many. Katba U Blei u dang khot ïa baroh. You have made a promise that you will live for the Lord even this year, to be live totally for Him. Ba phin im ka jingim na ka bynta U Blei. To im kein na ka bynta U Blei. Respond and say, "Yes, Lord, I will do it." Phai ktien sha U Blei bad ong, "Hooid Trai, ngan leh ïa kane." The Lord has been speaking to your heart to forgive, to forgive. It is so hard for you to forgive. But the Lord is prompting in your heart to say, "Today is the day, let go and forgive that person who have hurt you so much." Ba U Blei u la da kren shi kren, ban shi ban ha ka dohnud jong phi ban map, ban map, ban map ïa itai ba la pynmong ïa phi. Mynta ka long ka sngi kaba U Blei u ong, to map kein. God is doing a great work in us. U Blei u leh ka kam kaba khraw ha ka jingim jong ngi. As Jesus would cry for Jerusalem because they missed the opportunity, they did not seize the moment. Kumba U Jisu u ïam na ka bynta ka Jerusalem, namar kim shym ithuh bad kim shym shim ïa kata ka por. Do not let this moment pass by. Wat ai ba kane ka khyllipmat kan ïaid lait na phi. Do not allow Jesus to cry once more for you and for me that we miss the opportunity, we miss the timing of God in our life. Wat ai ba U Jisu un ïam biang ïa kata ka jingduh ei ka jong ngi, ïa kata ka kabu kaba u la ai sha ngi. Response to God. Phai ktien sha U Blei. Response to God. Phai ktien sha U Blei. He's speaking to us now. U dang ïai kren mynta bad ngi. A still small soft voice in us. Ita i sur iba jem, ita i sur, sur jong U Blei. Which has been speaking to you Ïa kaba u la ïai kren ïa phi in a very unique and special and very personal way. Ha kaba u kren ha ka rukom kaba phylla bad kaba kordor haduh katta katta. My brothers and sisters, respond to God. Ko ki hynmen para, to phai ktien. Don't let this day pass by. Wat ai ba kane ka sngi kan leit noh. Don't wait for tomorrow. Wat ap ïa kaba lashai. You may not feel this move, this touch of God again in your life. Phin ym sngewthuh shuh ïa kata ka jingktah ka jong U Blei. Maybe your heart will be so hardened that you cannot respond again to the call of God in your life. Ka lah ban long ba ka dohnud jong phi ka la eh ba phin ym phai ktien shuh sha U Blei. God is speaking to you now. U Blei u dang kren ïa phi mynta. God is speaking to you now. U Blei u kren ïa phi mynta. Dear Heavenly Father, we come to you in Jesus' name. Ko Pa ba ha bneng, ngi wan ha kyrteng jong U Trai Jisu. I know, Lord Jesus, Nga tip, Trai Jisu, you have spoken to many of us. Me la kren ïa bun na ngi. You have spoken to me, you have spoken to all of us. Me la kren ïa nga, me la kren ïa ngi lang baroh. And we would like to say, "Yes, Lord." Bad ngi kwah ban ong, "Hooid, Trai." Yes, Lord. Hooid, Trai. Whatever it takes, Lord. Kaei kaei kaban jia, Trai. We will do it for you, Lord. Ngin leh na ka bynta jong me, Trai. We will live for you, Lord. Ngin im na ka bynta jong me, Trai. We say yes to you, Lord. Ngi ong hooid ïa me, Trai. Wherever you lead us, O God. Shano ba me ïalam ïa ngi, Trai. Whatever you want us to do, O God. Kaei ba me kwah ïa ngi ba ngin leh, Trai. We'll do it, Lord. Ngin leh, ko Trai. Lord Jesus, I ask you, Lord. Trai Jisu, nga pan ha me. Give us strength, O God. Ai ngi ka bor kein. Give us strength, O God, Ai ngi ka bor kein. to respond to your call. Ba ngin phai ktien sha ka jingkhot jong me, ko Trai. We do not want to neglect Ngim kwah ban ïaid lait noh and ignore ban phai dien your call for us today. ïa kata ka jingkhot ka jong me. Today, Lord, Mynta ka sngi, Trai. is my day. Mynta ka long ka sngi jong nga. Today is my day, Lord. Mynta ka long ka sngi ka jong nga. Thank you, Jesus. Khublei shibun. Thank you, Lord. Khublei shibun. Thank you, Lord. Khublei shibun, Trai. And Lord, as your people will leave from this place, Ko Pa, katba ki paidlang jong me kin mih na kane ka jaka, let your love, my God, my Father, be with them. Ai ba ka jingïeit U Blei U Kpa kan long bad ki. The grace of our Lord and Savior Jesus Christ Ka jingaiei jong U Trai Jisu Khrist. and the sweet fellowship of the Holy Spirit Bad ka jing to strengthen us Mynsiem Bakhuid in our lives. kan ai bor ïa ngi. Be with us To don bad ngi. and with all God's children everywhere in this world, Baroh ki khun jong U Blei ba don kylleng satlak pyrthei. now and forevermore. Mynta bad shaphang. Amen. Amen. Amen and amen. God bless you. God bless you. Blei un kyrkhu ïa phi. Hallelujah.